Uba aiban nong siet kertong nakaseng kun New Trap National Awakening Movement kaknam ulathap kerteng banyakun MDC Namawati constituency. Play nong bu, play nong thao. Ti shwa man poi tai phangam la ban ai play kulum lang ki ba i ki ba thoin email ki men para ki jonga bala sanran ringkat I working president jingi ba pasa bat baro ki ba i ki ba thoin ki tambordar balawan lang. Ya ko juga por ki media mo baju ya don senda nak por ai ki jing ya kendu jongi klam ka jing ya kot nang klam khot kung ya kendu I ki por teka kata ka cengkeli ka pikeli ngaso tenat kam dei ka ba kaka ta ka cengkeli ka ba film ka ba pikeli ya ka bam tip rengar ngalayai nanti ya kata ka ba pila keli ka jing pelong jonga bangan rung saka ni ka kam ka pede ba bat ka chat kadar mo ka politics kam da dei baong ningkong ngai mi ban sakri ya ka ni ka kam ngadon jing temu ya ka election Ringa Syakri ningkong long yu para marjan haka emlang salang ngampoi perkhat ya ka ba ublay try kanrat nong bu nong hau ring dor yang hadu ani kemat ka ba menta ya ka ba hakisnem ki blalej nadu arajar ka khnai ter ngaim haka dong kethem riboy ngadon kikmena mesan hang ne po mau ti ngaru ngaim ngasan lang hakane jaka ti ngahap ban ya kendu sibun ki bang ya kendu apreng gijing kibakum ki para marjan ladang ya keren hakadok kestuk kepang ke sistem habede bat katai ka bita setai siliang umjungi setai uput usam bangi je kendu sibun ki kumini gerang ba ki bala dan lang ne ngatai ki sakhi ya kata ngam sem la khot ya ki mentaru ara pa ki song kiwan ande ki la ban yo sngob yang sa sisen ya kana ka kubor nanga hakapor ba ya kendu sibun ki jing akil ki tai ki benta ki ba setai siliang ki jukon mau yang abang bat khot ban ya don lang Ti kajing trei jonga nadu arajar kat kendai hadu kini kisni ba mentaru kapenlong yang ba ngamdei bang don kajing bot ban yakun election hau arajar arpulai ru ladon katu kan ki parti nganum la banjir kateng ki belawan khon rengong nganum tre ban ya kan kalanti ka kam ta ka burom ye we amli benang long hadu menta mo ngasu ai burom kuleng I haba udang beang udang ya ikilati jonga kam wala ngamia dei perlok ru nrei ngai ini social media ru nrei ngam kwa bangan mi hakata ngong kidon kiri orang ba kebrang sempang kebrang start ban yang ki ai ka dei galanti ke jongki dei haka be dei pada bat kini ki wei pat kidok kikup siliang sem siliang ki badan hasanda ke bijon ut wan nam yang nakapor sakapor ki ong ba iban kan dei galanti ban sakri mapi tangkum uta unong mi khmat rupim dei kilong kum unong tri belang dei kakam ke jonga lese ane thu ane ngamle rang ba dei ka pleng ja ka jonga kabong ngamsai kay ngabsaru ya kay melang salang adi tang unong nya rong dei kala ban pelingo yang bakat ka mau hati konferensi kumnu da kani ka kam ngan sakri kata ka jinglingo ka bakhia ka ba ba ya ka bangan jawab iki naba ki ong ba saw sangot kini ki he spa ki bangi jiu snow bakin ther ken pelut ya kani ka jingling election da ki kulor ngong kam lele lada ka jingej kum kristan wat debet wa baniang khmat golian lada udan tang wei ne santli ki mauru ngan persyang ngamong bangala ndai kani ka te galenti ka bangan ya kun kristan wala ngamdan ka spa ngamdan ka phau ndai ladang adon kitaru ladang ngamdan kata ka spa man sim ne ngamatla ne ngapulut no kiskor nakabanta ka jing senjor jong ka an ha ka bedai ba ka district council ka de kedro ka bakhadu jong ka jaj ban reu lada ka khlam sanu ka jaj ban reu ka jongi kan poi kata ka ba pelong yang bangan rung namang haladot judan senda hajan jikirang ba snong nadu itu kisnam arjar khatsaw khatsan hakabedei ba ka village admission bill al juai ka jingkar shan ki namar ngai bahaya kan ka jingkar shan jonga lakilong hekiseng balang ne hakinu ginu ki bentaru tekum nakaliang ka jongaru ngapen kan mau sai sisien badai ka khun New Trap National Awakening Movement ka bakhi bat ka bakhli ya kan ka kam hakabedei bat ka an jikirang ba snong kadai ka makahi ka belam hato ka por ngadang khna kalasang ban suthir ka jingmut jing perkhat jonga kalasang ban longdo ak mensim ka jonga bat ngampoi perkhat pat bahkan ring dor yang haka politics menta hendai ngamdai banga kwa spa ngamdai ngakwa burom hendai ngong ladang ngamdan ka spa mensim mangan sakri kan le ayu ka spa pertai ladang ngadon titang kumtahi kumban suban biang itu benta mane boong kamau hati mo kadai ka sinong ka banga ngaim kadon ka por ka bangalamat ka jinglong khna kadon ka por ka bangalamat adu kan sitang reta kadon ka jingi ka beajan ka berembong ka umro konstruksi kadai ka yenglok jonga nakikor rempai mo kikon jonga arngut kadai kata kai
bat ka penjan yang bede ba ka mau hati kam dei ba nga syakari ya kam ba tang mau hati dei don ki ki dong ki them ki thain ru nga judan ka jingas nok ti dei ka pelong yang bangan yele na ka mau hati pada kalong nga syam sibun ki jing ki bang ya kendo kum bangala ban yang sai sien ar kerja khat khandai ter ngakwa ba ki pai ba chok em lang salang mo ken mau ha ki por ki ba ki kendo sibun ki jing ki ju thnum ki ju khnyum ki em li ki nong mi khman handai ki wan phai shanga Andai ngalingo bah kini kesini mentah pada lasdang ban mi tang kumbah riu nyu banai kiwei pat ki ban syem mentah ya kan election ngaju ong sei pat kita kiwei ki ba angnut ban kon MDC sei ki ja ha ki por ki ba ngi ju kendo i ki jing ten rai nakaliang jongi i barok ning be dan lang khamtam nanga utrai jong akam ban kon election MDC nga ai buram ye kini ki kandidat ki ban kon ringkat banga nak MDC ngan syem ye ki ba ki parlok ki ba i ki ba jan ngan om kentho hak election hak bedai bagi public meeting ngala juya charum seneng ru nganum kenthoi kerteng joki ngan burom yaki ngan ie yaki kum para marjan hi kan subher tangka parti ka seng bat ka jingele ndre ngaru ngadan lakan do jong kanong rem ndre ka kubor seki ru ngan pha bikin site ken klain ken la ban tri hok hi ka kam ngam ong bangang sniu neki ki sniu nganga bah ki ba ndre para badan ka jingele nakal yang jongaru ngakit bok kita ki kandidat ki badan hak mau di konstitusi nganum la ban jer kerteng Baban ni Bagurom sa sisien ngamla banlen ya kata hak tu kepor ngalayai telun nakawai election MDC atau nakawai election MLA hak kepor bampat don ki MLA ki bayakon nakane ka parti VPP mo naka constituency ijong ihatai tile se hak kata ka jinga dei perlok kabayajan ngan umjar kerteng yanu hang tu ngaburom yakiri orang ba ki badon hang tu mo ladaki yo snawi kan kubor ngan ai ka kubor kita kinong yalam jong kata ka parti ru jong ka VPP hoy ngala apply kata tiket haka arpuan apply tarik bakala hubnai ai uba berai bispo bunai khwei nam apply ti hadin ang tu kat jing tulun jing ya jong kapor na kapor hadu anda poi election MP ru ngalayo ban senda banelik campaign lang bagi MP badan buram bagi sar ardan hak kapor ngalayo dan lang bagi ndai kata kan long simet nanga pada omdai ban sautu bakala bangidon ka jing fer jingbot umdai ka jing du tiket ka jonga umdai ka jing bamyo tiket ka jonga ndai hakapor ka bakuluit bah ngaweng no yaldi nakata ka jing apply jonga ya ka tiket jong upra jong ka VPP ngaweng no da ka jing ya sautu jingbot da ka jing ya bah ndai ngabong banga artatil le si ngadu ndai ngapensani shwa ya kan ka kam langa bet ni em bangan yang yo ngamla ndai kan ka parti khnam pada ngapai no saka hadin ondang larai bah bagi pai ba ki ki bathoy yang ki ong mi bai ban lara phi ai ka jing sakri kabaret rengi kwa pakan long ka bakham janai namar kemau di kamdai kabaret kadi ka bahe ka bayai tangkatai